Haki por baminshwa ka Taliban ba ka India kimde ki perlok. Haka jing shisha ki don haka liang persya haka thma ha Afghanistan. Henry menta ki eki lakila. Ki Taliban ki keren bahasa phang ka India. Da ka bakhat ya ka kum ka perlok ka bakongsan. Ka India ba ki Taliban ki long ki nongshun ki bakraw bha minshwa. Henry menta ki eki baklem khmi lenti kalaja. Adin ka jing sha thambor haki leno ka ba penyap breu ha pahalgam. Ki Taliban ki la penrem ya kane ka jingle dan bor bat ki la kershan ru ya ka jing jong ka India. Balai kane ka ja. Haka ar trek urisau arjar usan. Raja ka jing her thma ka bashar kai hapalgam Kashmir. Ileno ki penyap ki breu. Babun ki dei ki nang jong kai perthei. Kane ka kanhun ka bai kerteng ka Kashmir resistan kalakam ya kane ka India ka ngej ba kane ka kanhun ka don ka jing ya de bat kileno ki badon ha Pakistan kum ka lashkar i taiba adin ka tai ka jing sha thambor ka India ka la phai ka jing tip sha ki Taliban halor ka jing don kti jong ka Pakistan ka ba phela ka long ba ki Taliban ki la penrem ya ka tai ka jing sha thambor ki ong ba kum kane ka jing le don bor ka pensnew ka jing shong suk shong sngan ha ka than bor ka wai kane ka dei ka jing kershan ka ba pen i ya ka jing kwa jong ki Taliban ban kershan ya ka jing jong ka India. Tungin lit pai biang kendiat syaki por ba minshwa haki snyam shijar kendai spa kendai po haka por ba ki kenhun Taliban ki wan sinshar nengkong ha Afghanistan ka India kam syam la sngeu shngan ka India ka kershan ya ka wai ka kenhun ka ba ki khot ka Northern Alliance kine ki kenhun ki persya ya ki Taliban haka tai ka por ka Pakistan ka dang yarap ya ka Taliban da ka pisah ki tiar ya le bat ki jing hikai ka India ba Pakistan ki long ki nong ya le persya kumta ka jing shisha ka India kam kwa ba ka Taliban ki long ki badan bor ka India kelas irru ba ki kenhun le no ki bari tengan ha Afghanistan kila bentemu bentombor persya ke India kamtam ha Kashmir kumta ha kata kapor kam syam la don satya ka jingya de perlok hapneng ke India bat ki Taliban hau benai nai tung arjar poi baro kila kala ka US kala mi no na Afghanistan bat ki Taliban kila bat biang ya ka jing sinchar ya ka rim ka India kala khang mardor ya ka embassy jungka bat kala phawan phaino ya kining tre jungka baro ka jinglong kalong ka bajenjar bat ka bama amdan batip ka ka bagi Taliban kin sale hadin Henry hadin ka tu ka nepor ki Taliban kila stang menkren da kumboi pan ki ong ba ki kwa ka jingya de ka babha bat baro kiri kin thup ya ka India nang ta hau benai jemang arjar pesan ka bakrau kala ja menteri kambari ka India Vikram Mishri ulai kendu yang menteri kambari jong ka Taliban Amir Khan Mukti ha Dubai hadin kata ka jingya lang ki Taliban kila khot ya ka India kum ka perlok ka bakongsan ha ka than bat ha ka yo ka kon kane kalong ka sinjam ka bakraw ka peni ba ki Taliban menta ki plilat banyak keren bat ka India watla ka India kampat itu ya ka sorkar Taliban Henry baro arliang mamla ki dang pelong ya ka jing keren ke balai ki Taliban menta ki long perlok bat ka India tungin pej ya ki daw ki bakongsan ki Taliban ki kwa ba ka partai kan pedeng ya ki kum ka sorkar bashisha jong ka Afghanistan ka India ka dei kari ka bahe ka badon ka jing kta ha ka partai baro ka wai ada ka India ka keren bat ki wai bat kiri kila ban shim khya ya ki watla ka Pakistan kala kershan ya ki Taliban da ki snyam Henry ka jing ya de jung ki minta kala sneu ka Pakistan ka keno ba ki Taliban ki aja kari ya ki kenhun leno kenhun ki bathambor hapo ka Pakistan kumjuru ki don ki jingile ha khaput Afghanistan Pakistan kumta ki Taliban ki kwa ban pin ba kim don shu hapo ka jing sinchar jong ka Pakistan ka India kala pha ki jingbam ki dawai bat ki dawai ban yada ya ki kobet ha Afghanistan ha ki porba ki syam jing ka India ru kamjo persyang bentuklar ha ka san perthai jong kari Afghanistan kane ka pelong ya ka India kum ka perlok ka babhang ka India ka pelut pelat lai billion ha Afghanistan kila shna ya ki surok ki school ki hospital ki dam bat wat ya ka jing darbar thawan jong ka Afghanistan parlimen Taliban ki kwa ba kini ki project kinya biteng namar ki yarap ki paiba Afghanistan minta tungin keren sapang kaliang jong ka India balai ka India ka ya keren bat ki Taliban ka India ka kwa ka jingsok ha kane ka than ada don ka thmane ka jingklumar ha Afghanistan kakta ya ka than baro ka wai kinthop ya kari India ka India ka kwa ru ban pentikna ba amdon kanu ka kenhun na Afghanistan ka bathmu ban thombar persya ka India kumjoro ka India ka kwa ban pensa ya ki project bat ka jingbei tengka jong ka ha Afghanistan kumtawat ka India kam itu ya ka Taliban kadang kwa ban pli ya ki jingkhang na ka benta ki jing ikran kane kamut ba ka India ba ki Taliban menta ki long ki parlok ba jantam kadang don ka jingbom shanya ka bajor ka India ka pej ba ka Taliban ro ka hap ban pensisha bakam ajing kershan ya ki kenhun leno kum ka lashkar i taiba lane ka Jaish i Muhammad Henry minta baro arliang ki dang husiar bat buram ki yakran namar ka don ka jing yarap ya ki baro arliang ka India ka kwa ya ka jing shong shngan ka Taliban ka kwa ya ka jing itu bat ka jing yarap na ka minta ki bro jungkang ka jing ya de hapneng ka India bat ka Taliban kamlong ka besuk minta ki yakran bat persyang menyada yal ka jong ka jing mentoy ka Taliban ka kwa ban pin isya ka partai bakala menyetrelang bat kari ka bakhan bor kum ka India ka kwa ban pentikna bagi project ki bro bat ka jing shngan jong ka kinlong ki ba koj bakhyang ka jingmut jing pi hatu ka India ka de ban sanya ya ki Taliban ane ka de ban jingai ya thu ya ka jingmut jing pi ha ki comment barbar klik ban like share subscribe na ka benta ki wai pat ki video